Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Khasi Jaintia Welfare Association kalas dang mendrakhi ya ka jingdap shi post nam jong ka research cell jong ka da ka pli pat ba ya ka yeng sa chugi khun swet ka Hope Children's Home ka badan ha ka snong so khlam ha mau korwat Southwest Khas Hills District la pli ya ka ni ka yeng da ka Deputy Commissioner ka Southwest Khas Hills ka kong Karamai Kharkongor haringkat ka chingi dan lang WMD ka mau korwat uba Renington L Tongkhar. Hakini kesingila dan lang Presiden ke KJWA upa G Rinbon, Profesor SS Majau, belong Chairman jog Research Cell. Ya kali keseng ke Khasi Jaintia Welfare Association aka school jong ka KJP Higher Secondary School Badan Hamisan Islam. Lagi rela tak, bahagi di polas, ketai bola pi pun dah itu, pun jauh pastor Tirabon, Padar, sisi, payen, olim sisi, jauh ka, parkir ikut ke Rambak. Kita ke Rambak, kita seng, yang kali seng jumi ke kejar ni, aku bagi ladap, South Coast Sunset Taxi. Kalau ke Sultanat, Sukmen, baga kunway kot yang keseng, bang la join yang keseng, nado keseng, kena spa, nyo pula, lalong membang. Agak tak kapor, barang don general seperti ini, iba meren, iba la, dan su angkat tadi yang kena kapor, ilong rembang, bertrestom, bala pelong do, pelong sam, yang kena keseng ini, bar kalong kembali kemangilong, akan kapor. Kalau kami ke kampung beri, kami niat satu persen. Kami tu kami sudah tujuh beri kalau bah, hangne nilai yang beri bertingkah, ya kau ke kun, kau bagi kot research cells yang kaki jemui. Kemudian simun kami kita bah, mulai akan cintai, bercir yang keseng, biasa kita bah bun makin tiap. Mulai kami kita research cells kita try, mentala national mentor. Ilang kiba Sukmen, kiba Sultanat, apabila sab, hindi kamdan kapor beliau tu, beliau bertanya saya bro, baik kamu tak kasih, kamu kadai kapor jadi, agak balik ya. Kacing ya nanti kejong ke research cell kejong kalong kabadang lengkap. Kacing sya kisnem, ilawan ong idang long kisnem jongi kena rit. Andai hapdeng jong kini kisnem nilala ban pendep ya kita to kan kita nadu bala seng ya ka hakada hajar khat lai ngim semla sange bat ngim semla song thai nadu ko to kisnem ngila pendep ya kawe ke kam ke biade bo kam ringap sati sya thain sela bat kata kalong hakasnong nongwa kebetulan nak himasala. Dan lojong kini, ngila sian ni kawai kepat, ngila depan ni kawai kepat kepada sepang kam ringak. Nam tip hang ni hak distrik mau keruat dan kebakum kini ka skim, dan kalian ka solkar, ngimpat lah ban ong dan kalian ka sel. Ngila penbut ru. Nalo yung kata kam ya kiwai kikam tiban penki im ya karwai kasiau kaput ketem jong khasi clear vision jongi bangin yo on pengkelai kene kum ka permanent campus jong ka terus jongi ngira kwa ngira kujumur opportunity het bangin pengkelai kene kum ka permanent campus henrei ngim nang ban sedang kumno ban sedang lano ban sedang ngin sedang na ngim shimla yo ka jing sedang hakiniki ar lais nam ki bangal thit kin jaka kumno ban sedang bat kat bang idang ya perkhat ya kata ngiso kumen hu ta khobor ba bha ka wan nai ba boarding ban ong ban kaling ka KJWA lang bakar ni ka research cell kidon ka jing kwa
ban Krisyan yangi kum katros bangin yok ban sedang kini ke building hang ni ngaku abang ye pi kini ke building ke bangi yang mentah hang ni kadai ka jing sedang jong ka jinget the beginning of faith haka bangi ngets kem ke bangi laun pun urlong ya kini ka jaka bangin ra hakane ka kampas ka mending ka permanent kampas jong kini ka terus bangin yok ban bu ya kini ke home kalang yam ka jaka kam ka bahek bah kalang yam bangin bu baro ar hang ni ya ka children's home but boys but girls hang ne separately ngilala ban le ya kata ngi kwa ban ong ya pi bala dama pi pim ai tara ngim yok ban sedang kini ke building ngim patip lano ngi tikana em bat lano kata kejing sedang andre da kejing ai jong pi ban yok ban tei kini ke building kala de isya kejing sedang ka bala pen scam ya kejing nget jongi basisin ka singi ngin la ban shift ngin la ban ra hang ne ya bar ar kini ke home bat ngi kmelenti bakine kejing jerngam jo kini ke klau hakan ni kesnong hasok kelam kanong ka jingkermen kaban ai jingko jingkia iki kon jongi hakaba ngin yo ban bu hang ne ngida sok ben hadu ta ban yo i ba nakaliang jong ka KJWA hidon kene ka activities ban yo ban yarap ban kene ri ka ti ka mon ka ti ka diang ban yarap seki badon kam jing yarap ngasgo ban kit bok ruweng ka KJWA ba pinangla ban syakri ka ri ka jag rew haki benta ka bo per hoy jina kme lenti lada kadang don kata ka service ban yarap iki kon samla hakayok kam hakayok jam ban plilat ban hikai kalong ka berkam haduk kata-kata ban ki kon samla jo ka jaj beriu kidon kam ka service jong ka KJWA ngantip la kalong em handai ngala perkhat bawat na kaling ka sarkar imar kalari ka por ha ka bangin outsource wat ha ka jing ban kondok iki exam ba per ka jing dile jong ki exam ba per na kaling ka sarkar ha ka ba kimla shu lada don ki body ki balong trustworthy ki badon ke jing ke bayo ke jing senia kum badon ke KJWA imat kala dei ke por bat ke song ha ke jing perkhat jong pi ha po ke KJWA la kalong em ba pin submit ba pin pha ya ke proposal ya ke expression of interest jong pi bandon em kene ban kwa ban contribute kene ke service sya ka sarkar sya ka imlang salang wat ban kondok ya ki exam ki ba per ki ba ka sarkar kin persang ban perkhat ban outsource ban kondok ki exam haka tungkam tungjam kenang ba kenom dile kini ki proses tungkam tungjam kumba kalong mentah kabon kejing ut kejing nam na ikon samla ban keling sarkar kamla ban pendep labun kam than kimla syu ban pendep ban kondok ki exam ki per ban penrungkam syaki office sarkar haka ba kala penlong ya sarkar ban long kajing penbor ban hab ban syu engage contractual ban tung temporary namar kajing bompat la ban pendep ya ki exam per lapi ong ka DSC dan pilong ke MPSC kala bon pelat kajing sa teng kajing sa pending kasyong api ban perkhat ya kata la kalong em kata handai kesidon kajing perkhat hanga imat kala dei gapor ban dia penken mau ke sarkar bangi don kam ban don ki organization ki association ki badon kajing syania haka emlang salang haka state jongi ban yo ban ai kata ka service lu ban syakri ka riber ke jaj beriu lengba data ke jingarap haka tungkam haka tungjam ban kondok ya ki interview ban ai ya ka guidance ya ka career guidance haki kon samla jo ka riber ke jaj beriu kata ke bakodor kadai ke jing ai ke bakodor haduk kata-kata bat kadai kene ke ban yalam ke balayalam ke bala kedaulan tiangi bangin habban pendon kam kalalong kam bakala push yangi bangin habban pendon kam nak ham kloy ya kene kalum hang ni lapio imta bakar dap lagi klau sudah ki bahe kini ki klau kse ha bangi pek kini ki kse ngilai perkhatip long ma ban pentri kam ya kene ban ong ban ot no kini ki kse bangi yo banis najing stasem la even not ha bape te ndai kadai kita kapor le singin hapek ya kajinon kam ka bakam don kam ha ka ba ngin sale ya ka ban kam ban le ndai kime lenti bakar kejing sedang jong kejing wan tei ya kene ke building hang ni kalalong kejing sedang yangi bangin pentikena bangin ra ya kene ka terus jongi ya kene ki home jongi ha kene jakas nga so tanat sibun ban yo so ya ki philanthropic works ki kam ki babha ka ba le ka KJWA but ya kene ka research cell but ngan chu ong pi but kane ka day ka siang ka baningkong ka ba nga yo snow ya kane ka research cell but ngadap da ka jing sultanat ban yo snow ya ki kam ki ba pile but ka to ka suggestion ba EI ba renik ba da ba ka long ka bala da dan ki human resource ki ba biang ki ba paka ba pila ban ngin outsource no ya kane ka jing penyan exam namar
kan yarap shibun ki kena ki bayit kam namar fitep ngi kum ki sarkar ngi la long burden with so many things ti I ngan sutanat ba da de pia shimkhia ya kani but pila ban ya one forward ban yarap yangi but umdei tang ba pi yarap ya ka sarkar kan ni ru ka long kum ba pin yarap ki kena ki ba up kam ki ba up jam ti ka long ru ka we ka activity kan don ka we ka action ru ka ba pila banele te kata ka ngashu yakini ki jingmod ki ba nga endorse ki ka bong I sermentan but ngi kermen ba haki sem ki ban wan kania kala ban long urkam ti nga sutanat ru ba hangni hapo mo kerwat ni don kini ki ka institution kani ka Hope Orphanage Trust ka ba la aran da kani trust kani ka home ka barang da kani ka trust but kileru ya ka kam ka ba bhatam mar ni set let shaki yeng jonki ni set visit shaki yeng jonki but ngiyo I ba ki khana ru ki long ki ba comment ki balong discipline but kani ngi ai jing kublai ya ki members jong ka trust but kamta mi ba boarding iba de I secretary jong kani ka home but ka trust ba ishim ha ki terpeng jong I ban pet ban jungo ya ki khana ki ba hangni ha trust kani kalong very Christian like attitude Christian like kam mo ka action ka bakile namar ba umdei ba ki ai tang ba kin chu penyat ban chu ayu hnrei katno ka jingyarap ye kini ki khana ki la ban yo kini ki khana lingba ajong kani ka trust but umdei tang ba ki ai ka ayu ki ka administration but ka sustenance but ka bam ka di kamde ka basuk andre habadon kum kini ki organizations kini ki khana all sections of society ki la ban yo jing mentoy te ka yeng pitip ka kamde tang ka brick but mortar mo kum ba ngi ong ba isna tang do umau but ka cement henry ka deru ka affection ka ba kiyo ka care ka ba kiyo ba kila ban sandur yaki ba khlang kini ki khna hi la shai kin long ki adults ki balong paka haka imlang salang jongi tibat bunsian ngashet shamba hakini ki jet homes kani ka division kani ka concept of rights and responsibility ka hok but ka kamram ka shat long pronouns ban mar phi ngi ta shong hayeng la jong ngi le mon ngi shong bat ki kme ngi shong bat ki kpa ngi shong bat ba hayeng ngi tip tang ya ki rights ngi dawa tang ya ka ka ba ngi sngo ko maga de hok henrei ngim tip de ya ka kamram jongi ka bangin le akum no te bunsen ni shamba ki khna ki ba shong ha ki ni ki jadien ki kham on the kila he ki kham long ki khna ki ba long more responsible ki ba kham long tip briu tip blay but ki ba kham long contributory ya ka ne ka society ai khublei byang ya I saranek ba di ba boarding ba ki ba ya hadian ngi klam ai ba boarding ni klam ai show bangin tia bangin shongsuk tan hadu nginda yo ya kane pada ka jingyarap jong isa ngi yo ya ki funds ki bade ban yo ngi yo ban play te ngi kermen ba ka permanent campus ru kla nang ya chachat but kham ka tu SNAM kane ka school kan long ka full fledged school but kan no kan yarap ya ki breu na kane ka than te kata ngi don pha ka hop ba ki khna jungi kin yo kin nang kin tep kin kren hindi but kumta ba barok hot kini kala long inbuilt thapo curriculum te yakini ki jat kam ki ba piyo ka jing hikai na du menta kini ki dei ki ki ba kan yarap ya phi hadin habot namar finda long ki adult sasai pinda kiu pinda tray pinlong kita ki brio ki belong responsible but ka wenga shukwa ban ong ba mene I president jong ka KJWA iong
ka school GNV ka dan ni kam dan hapo mau kerwat ngasyu kwa bandong pi ma ka GNV ngidang syos dang hau news nam hakane ka district haka temporary building jongka maharam but yakani ngan ong ba isa renek but iba boarding ki kadai soli yak dakajing Tracy Tom jong ki ya ba na din jonga bat ka office jonga bakin pet ba kane ka temporary building kan long ni hab doni ka jing sna jong ka dining room jong kendiat consort but kumta ngi long kumba pet man ti ngiru ngila ya le I benta la jong but hakini ki bnai kendiat kala ngila ayo aban play but ngila ayo kumba art class menta but kadai kumba ong bakini ki institutions ki ba wan na bar kum ki GNVEA ki long ki ba ki prepare ya ki khna bakin long mdei ban long ki educated students ni graduates tang jong ka district ni tang jong ka state ki pen hikai ki pen train ya phi khang ba pin la ban shim la ka jaka haka re India but haka pertai berok away kumno ba pin long a universal youth, a universal student, a universal person responsible for society but daka jingkimen ngakwa ban ong piru hakane ka har ghar tiranga ka bah penher ya kane ka lama flag kidai ki khna jong ka GNV mau kerwat ki ba u prime minister ru ula ai ka jing tweet kadu prime minister uang ba sultanat ba ha southwest Khasi Hills ban yosngo ya kane ka jing rai ka ba sultanat ha ka jing ka hope jungi kadum dei ban kod namar pit recently piatip ba ka president jong re India ka dei na ka district ka ba jingai bha ka ba remote bha te kini ki khana akwa ong ye phi dei ban dream phi dei ban hope phi dei ban long ki ba discipline namar pimla ban tip lashisngi ngila ban yo iwei na phi kum I president jong ka re India namar ki jinglong jong ka perthai menta ki kila nang pher te kumta company play ya kaneka hope orphanage boys you ngin chudan da ka jinkerman ngin chukerman sa bakini ki khna jongi one day kin yo ban yang ki kijat la jong but kin long ru ki ta ki nong shong shnong ki papura bat paka haka imlang salang jongi